Yeroi trai, sai sin pat ngai ku blei pi baro ha kerteng ka patiang tam ko jong ujisu. Te ke jinhi kai ka bangawan ra shapi menta ka sngi ke kerteng ngalabu yathu ha ujisu. Yathu ha ujisu. Te shua bangan poi syakani ka benta ke bangan kwa bangan ong shapi ba kindon ki kintin ki ban ai man sim ya pi leng ba kani ka kubor ka bangan yo ban ai shapi ha kani ka sngi te henrei long pi kita ki ba ko ngo i ka tin ka jong ublei ki ba le ka tin ka jong ublei bat ha ba pini osngo ke ka bangan yo ban kren kan long bat kan long shisha ru ha ka jing em ka jong pi klem don jing artatin ru em tang ba pi ha ban long kita ki brio ki bala ban pen sngo phai ublei ki bala ban ko ngo ya ke ka bala juhi kai na ka wai ka por she ka wai ka por te kata 100% pinyo ba ye ka chupa la ka slem ne ka kloy ne tamba ka chupa te pinyo ba pinom le na ni ka perthai lamda phila yo i ya ka ti ka jong uble lamda phila yo i ya ka jing kraw ka jong uble lamda phila yo i ka kamba ka jong uble lamda phila yo i ka chupa ba lor ka chupa na ka wai ka por she wai ka por pin long ki nong job tang ba pin long ki ba ko ngu tine ya be be ka tien ka jong uble te ning kong ngin ya pet na u Lukas kal nong ka bakhat lai ka dukhat ka baning kong ayu ka Bible ka ong ti hakata kapor kila don ki bayat hu ha u shapang kinong Galilea kiba upilat ulala khle lang yakas nam jongki bat ke jingknya jongki ha boong layak lala khle lang yakas nam jongki bat ke jingknya jongki kabamot uni upilat hakapor ba kini kibreu kidangnya mane kidangnya ai ka jingknya kamot kidangnya syakriu blai te ula penyap yaki kabamot ba uniu pilat ula le yake kabom dai amen ula le yake kabom dai kamot ba uniu pilat ula le yake kabom dai te ka ba kini kibreu kilale kilaya tho ha ujisu ya ka ba kini kibreu kilale kata kalong kabadai hawa pio i ki brio ki le ka no ka kambom dai ka dai ya pio pini tho show jisu bat pila ru panya tho she ki brio ki jong ublei ki ba dap do man sim jong ublei la ne she ki para bangen ki ba dap da man sim jong ublei la da pia tho she ki ka ba mot kin du wai na ka benta ka jong ki te hen rei she ki brio per thai ki bam tip yo ublei ki bom jule e ka mon ka jong ublei she ki ta kam long ban ya tho na ma la da pia tho kan om man toy ru em namar kitu kibriu ha ka jaka bakin duwai na kamta ka jong ki henry kin timpen ban ba la da ka long kumta ka la long shabar ka tin ka jong ublei namar ka tin ka jong ublei ko ong ba ni hap ban le bhai ki bas niu ni hap an kur khui ki ba tim yangi te dei namar kata ka daw la da pio i ba ki no hinu kibriu ki le ya kano ka kam ba man le se ki penyap brio la ne ki le kano ka kam ka ba phis ngo tho ba kalong shabar ka mon ka jong ublei te ka ba mod ke ka ba phidon kam ban le phide benia tho show jisu bat phila ro benia tho shaki shakri ka jong ublei la ne shaki ni ki brio ki ba tap do man sim jong ublei ban le kum no ban yo ban ya duwai lang na ka banta ka jong kita ki bele sniu na mar ha bangi duwai ha bangi pentip show ublei kamot kin yo pat ya ka jingkla ka bamot henry shagi reu perthai kam long ban ya tho ya ka ba ki le te la da phia tho shigi brio jong blai te kam le na mar ba ki ru kin doni ka jing sngo khia na ka banta ka jong ki te kata phin le barabor te kam long ka ka ba ublai un shem sngo pha te henry shagi brio hi ki bom dai ki brio ki jong ublai la ne wa la da ki dei makna ki kristan ru la da kim dei pat ki batap yo man sim jong ublai te kamot kabha ba naya tho ba la da phia tho pat chi ki brio jong blai wa la da phim ong bangin ya duwai ru kamot kila shim kia hi ban duwai te wa la kata ru kabha hi ngi bangin ong ngin ya duwai le se don meno bale sniu ya phi la ban ya tho chi ki brio ki jong blai ban yo ban ya duwai na ka banta ka jong itu i brio te hen re kam de pat bani thu shi kibriu ki balong riu perthai henry phila bani thu shi kibriu jong play bada ka jing ya duai lang kawan ra shipun ha ka jing gurku te kan pen kela bamot klak lo ya itu ibriu namar ba niu i ba Paul apostol haba ulong unong pensidom ben jong ki kristan
te han renga nget kedi ka balang ka ba duwai na ka benta ka jong u ba usayo pat ika jingkala ka ba mon te ka jinya duwai lang kalong ka ba la shibon kalong ka ba ajing mentoy te ka bhai ngi la dangi tho shigi briu ki jong ublai ki ba dap do man sim jong plai bat la da phim don pat kum kita ki parlo ki ba dap do man sim ublai ya tho tang ha uji suru labiang te han ka pat ning kong e ka ba kong san ka dei bet bangini tho shwa sha uji su hi ka ta ka ba kong san tam te da phia tho pat shigi briu jong plai ru ha po jong ki ru don uji su hi ka ba phila ya tho sha uji su hi te han rai ha ka ba dei marmet te ya tho shwa bet cho uji su te ka ron ra e ka jingkur ku ha ka ju em ka jong phi wat nam ya tho shigi riu por thai ya ki kam bam man jong no namar kam long ka ba dei amen te han rai lada ka dei pat ka ba ya dei pat chimet jong ki tu ki briu ka ba phi yo i te phila ban duai hi tang marwei le se ka long ka ek ka bam ka balong kham ka bam ya hap ka bam ya dei te bat ka met ka jong phi lada ki tu ki briu ki le happy ka mot phila hi ban ya tho ye ki briu namar phinom la ban set halade ka ek ka ba ki le ya phi te ban pun sting ya ka man sim ka jong phi le se phi ya tho tang ba phi hap ban ya tho sha ki briu jong blai te lada ki to pat ki briu ki bales new ki klam les new ye phi te lada ka dei pat ka benta ka ba sngo ka bom sngo ya hap te ban ya tho briu te na ya tho ki don ki benta ki ba phila ban ya tho ba ngin ya duai kita ki benta ki mot ka bom pat da dei e ka ba jaburom hado kata te ka mot kalong hi ban ya tho shaki briu ki jong blai te lada hapet pat kat kum ki kes te la se katron pat ka benta ka ba omilong ban ya tho te na ya tho kum ya kata te ya ka badang long hi ban ya tho ki ni ki jing le ki badang long hi ban ya tho ki bam pat da long klem akor hado kata te ka bamot phila ban ya tho ya ki te han re lada dei pat kum ka tu ka benta ka banga ya tho shapi shapang ka tu ka bang ai ka teng wat that khanai ka long rieng ka jong ki wei kum ba utu khon jong u la le kum no u la ya tho ya ka e ka ba u khpa jong u la le te kum ki tu ki benta te ka ba bangin kiar bangin nom ya tho ye ki brio te han re la da dei pat ha ki benta ki ba dang i long hi ban ya tho ting la ban ya tho bangin duwai na ka benta ka jong ki tang ba kataru phi ha ban ya tho shano phi ha ba ya tho tang shi ki brio ki ba don shi chai man sim jong play dei shi ki riu per thai te kam long ken shi ki riu per thai te phi ha ban start ken tang ba ong hi phi ya tho shi ki brio jong play ka long hi te kamut pat ba phi ya tho ya ka ek ka bom la long ru te han rai tang ya ek ka ba la man long ya kata phi la ban ya tho shu jisu bat man taru lada ki brio ki wan ban ya tho ka ek ya phi te let's say itu ibriu ila shania palat ya phi te ka de ya phi thek ba phi ne tho tang shu jisu ya ka tu phim long ban ya tho shi ki we ban ong ba oi kong reality ila hi kai ba long hi ba ni tho shi ki briu jong play tamba em kum ya kata ka ban tapat long re phi ha pan do ne ka jing start ba phi ne tho be tang shu jisu hi ya ka nu ka kam ka ba let's say ki wan pla ha phi let's say ka kam ka ba sneu ka ba ki le tang ma ki shimet bat ya kata ka kam ki la buri no ki khlem ya tho yo no te phi la ban ya tho shano phi la ban ya tho sha ublay te lada let's say phi kwa pa banai example te ka bot lada phi me tho kerteng kata ru ka long hi namar ba ki bi ki nam tip de mano let's say fin ong o ka don ka we ka jingja ka don ka we ka long ka me la ne don we long pa te phi klam da shim kerteng te han re tang ban long ka nuksa ban aji kai te ka long hi ka taru namar bale phi klam shim me kerteng jong ki tu ki briu ka ba bot kam don ka no ka ban kta mat yong ya ki namar ba ki tu ki briu ru kim tip ba de mano te kum ha kata kamut phila hi ba phin shim ki example te han re da ka ba phi shim be ka kerteng ka jong ki ba da ka ba phi tho te kamut kam long te la da phi shu ya tho kum toi ki briu tang ba kan long ka nuksa ban long ka ji kai but let's say phi kwa ba phin sting ka man sim jong phi la da ki tu ki briu kim i tho ki tu ki briu te kam le te han re la da i tho te ka ba kyar ban nom ya tho kai namar ba le namar ba kam long ka ba dei ya phi ba phin that khanai ki we kham tam la da ki i tho ki te ki briu te kham tam ki to le ki bala ong ye phi ngai ya tho tang ha phi nga shania tang ha phi te ka ba ngin nom ya tho ya no ru han rai tang ha uji su hi ngin ya tho ya kata ai ba ngin long ki te ki ba uble ula ban shania yangi but ai ba ki briu ru ki long ki bala ban shania yangi te ha ka ba ye dei pat ka ba ngan ban biang sai sin ha ka ba ye dei pat ka ba ki les new phi la ban ya tho tang ba tang che ki briu jong uble te han rai
day pat papini thu shaki ru perthai tengen ha kani ka banta phila sngau thu tine pet menta yo anes kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar ku ar khat ar ku ar yo anes khat ar ku ar u Philip ulawan bat ulayathu ha u Andrew te Andrew pat bat u Philip kilayathu ha u Jisu pindapet na dogan ka khot ka ba ar pho ko ong kum no na ni kal nong ka khat ar ko ong la don ru ki Greek ki bana preng ki balaya wan kiyo ba kilaya mane blay ha kata ka jing khawai niam kini kilaya wan na mar kata ha u Philip uba na Bethsaida ha Galilea bat kilaya kerpat ya u kido ong ko kenrat ni kwa ban yo iyo Jisu kini ki Greek ki balaya wan ban mane syakani ka jing khawai niam kilawan ban kerpat yo Philip kilawan ban kerpat baki kwa ban itho yo Jisu bat kiru kilalet panyalam ya kini ha u Jisu te ka ai ka ba ngakwa bangan ong ya phi ba lese kidon pun ki Kristan kata kari ke jing shisha lese don pun ki Kristan hoi ki lalong Kristan hanre kim pat da itho bahayu Jisu wat haba kim jupap shajing aseng hanre kim tip ikalenti ba kenyat kilong kum ki lang prat ki bala sakma no ki bom don nong sharai te haba ki yo e phi lese ki yo e phi kamot ki yo e phi shit ham phi don kata ka jing dai ka bajan pat u Jisu lese ki wan happy ki kwa pakin itho shosho yo ni Jisu ba ngi shakri na marten teng ki don ki Kristan ki balong ti ki long hi ki Kristan tang ba kim skau tho pat ya kata ka dor jo ka jinglong Kristan bat kim pat yo ban mat kim pat yo ban taba ya uni Jisu ba ngi shakri kamot ki wan yo Jisu leng ba jong phi ka e ka ba phi don kam ban le phi hap ban ya tho shwa sho Jisu ngana example menta kibri ho baki phone yang ngamenta ki ongkong la shai ngan wani kendo ipi kamut menta hakapor menmiet baro shimiet ngade ban duai ngade ban ya thokat bang ampat yo thia kabamut ngaduai ngai thu shu Jisu bala shai kin don ki ban ban ya sham bat nga mame pat mendor kat ban nga habangan let ban duai ya ki lese ki kwa ya ke jing kwat ke jing khia lese ki kwa ban itho kham bania yo trai pat kum ta ter kamut kam de yangi bangin shu let hi bet mangi kum to kibri ki la khat yangi ki pha duai lane ki khat yangi bangin ai ka program ha ki jing seng bat kum ta ter kamut kam de yanga bat ya phi bangin shu let la kalet kum to khlam da ya tho yo trai phi hap ban ya tho lesi ki don ki brio ki bam pat long Kristan ki kwa ban hi tho yu Jisu wat nom let lakalet kum to ban let visit cheki yeng ki sam ki jong ki ban let ya slok cheki han dai da ya tho shwa yu how try ha ka jing duai bat salet te kan don ken ka jing men toy ha ba phi len lese la da kim pat yo ka jing ki akum to ru han dai kan don hi kata kajing kerku bat lada kam don ru lese kadai baki tu kibri kimla ban piang hara hisin ba pila pendat hi ya kata ka kamram ka ba pila ya tho shwa sho Jisu te to untep ublai lada ki yo jubab ne kim yo jubab ne utep khamba ma oi ki ek e barok khoi hanrai kam de yangi bangin chulet lakalet kum to namar teng teng kidon kini kibri ki ba kila start palat namar ba ki lam len ban ai ka tin ka jong uple bat kidon ki tu ki Bible ru ki ba long ki reference Bible te ka ba mot teng teng ki pen kre shu ka khubor ru ki shulet la kalet kum to ki shu dala poi hatu hi mani ngalalap teng ki kata ki ya plit ka Bible hang to hi ki pen kre ka ya ka khubor bat ki ai la ka kum to klam de ya tho shuwa ka por shuwa kata te ya ka ba klam tip klam yo program te ke ya de ko wei hang tu blei undar rengkat be hi wala da phi klam ya tho lu pa ha jing doi namar man la ka sngi phi la ju ya tho how try na ka program ki jong phi te kum to teng teng mangaru ha bang let jing seng shi wei pat ki jaka teng teng kim don ki nong kran ki bri ki shu khat ka khat be kum to ken det watang shi second ru kim ai por ki shu ang be ki shu khat kran be kum to direct kum yangi te kum ublei utip ya kata namar ba ni la dep hi ban ya tho man la ka sngi ha ka jing duai kata ka ba nga jule ha ka ma jong trai nga jule ya kata ba nga ju ya tho lu pa sho trai na kam ta ki program ki ban sawan ru namar teng teng
wat habaki kelembu program ru iyo program hak tak kum tu teh re wat ha pedeng kata ru ublei undon rengkat kan don kajing pelai namar bele namar nginang bania thu shuwa shu jisu shuwa bangin let chegi program ki jongi te namar kata piru kadu ko program lada ka dei pi bapin penpriang ye ki briu shu ublei pi hap bania tho lada pi dei pat bapin ai ka tin ka jong ublei ru pi hap bania thu shuwa shu trai kam dei pi bapin shu let kum tu bapin pin i tho yo tu jisu lang ba ka jing pla ka jong pi te pi hap ban ya thu shu jisu bat kum pa nga jule pi ru le ikani namat e bala ban tip yo don na pedeng jong pi ru ha pi let chakno kono pa jinga seng let se chu jaran kat kum no itu inong kran iklam lap ba in one te jaran kat ba ki briu ki khot ya pi te ka bomot khnang bo jisu undon ran kat bat pi ban la ka sngia tho lupa shu utrai na ka bentai ki program ki ba pi la yo bat na ka bentai ki program ki ba phim pat yo ru ya le ban ya tho shu jisu nga kwa ban ong ye pi kan don be ka jing kur khu ha ka jing em ka jong pi ba leu na shang sngo pa ba la da pi nang ban le kom ta pi ya tho lupa man la ka sngia nam ta ki program ki jong pi ki ba man la ka sngia namar phim tip ha ka no ka por ba ki briu ki la ban khot ye pi te nga chu le kom ta nga chu pen kre ko bor man la ka sngi namar ngam tip hakano kapor ba kibrio kilaban khot yenga watang shi kilamat ru kala jateng kala don ko kapor kaba kalam ya tho ai ru em dala de kapor argentin ki shu khot dai rag yenga ten renga angu utrai ba nga ngala le kuno ngala pen kre lu pai ka khubor bat nga khalam ya tho hi ru hang to ba ki shu khot yenga manta ngakran bai kum bangala yo program lupa nama bele nama bangala pen kre lupa de piru kan ong ye pi shu wa la pen itu yano shau jisu ya tho shwa hau jisu kan long ka jing khu ka ba kraw ha ka jing em ka jong pi man bat ni tho hau jisu ya ki jing ma kiba up kiba get sau dong yengi ngini pe nong Matius kal nong kaba pra ka khot kaba arpusan pra arpusan Matius kal nong kaba pra ka khot kaba arpusan ko ong kuno ka tien jong play te haba ki sin ran jong u kilaya wan ha u kilay kersi u ki do ongko kan rato pin ewengi ngin saya ngi hapdeng jong ka eryong ka jing at plung jong ka duriaw ngi kini ki don hatmer jong ka jing yam bat kile akumno ki at ho hau jisu te ngi ru ngi yo ka jing at plung jong ka ni ka duriaw ka ba kinja man simru ka jot bat ka bor jong ka mariang ru pi ka no ki brio ki yap ki accident pi ka no ki brio ki sha penyap ki sha kidnap bat ki don ki ba sha bat light ki tu ki batrai ka kam light bat ki don ki tu ki ba ya trai ki kam mystery ki nyap rong sha jrong ki ya hap ki la ya man sao ka tu ka ki jingma ka ba ker sa dong yangi tingi hap ni tho shu jisu pi hap ni tho pi ki long kme ki long pa shu a phen mi na ye kan mau ban du wai ya la di ru du wai ki khon ru du wai khnang ba ka ta ka jing man sao kan nam la ban ta ti pi bon sien ngala de ban yap ngala de ban man sao han re namar banga ju ya tho shu a bangan mi na ye namar ka ta kam ju ja ka ek bas niu wat la day yang ka no sin bangan yap han re ublei uda uker usumar namar bale namar ba nginang ban ya tho shu bat da ka ba ngi long ru ki jong u da ka ba ngi ru ngi ye je uda uker uri usumar pi menta ka jing sha kitnam pi ha ki por lior le ka don ka jing khalam ki de ki set ting ki khna school ki dang shumi na yen ki la yap no sha po sura ka don ka jing accident bat kum ta ter te la se pi don ki khon samla ki jong pi ki be nya bat ki be nya kali ting ha ka jing long samla ki nya stat bat kum ta ter te han re pi kum ki me ki pa ha pi nang ban ya tho e ki khon shau jisu shapang ki khon ki ki jong pi kan don ka jing ya da let's say pi khuslai ha ka no ru ki wei pat ki banta ha ka jing long samla ki khon ki jong pi ti phim la ba phin bot ki khon ki jong pi kat chapa ki len han re u jisu kan ubala pandan hasanda u jisu ubala pandan hasanda jong ki baro arpho so kanta te ma u ken uban le kumno ma uban ya rap uban da uban kere ki khon ki ti ki jong pi na mar kata nga ong ya pi ya tho hau jisu ki jingma ki jong pi ki jingma ki ba ker sa dong lakalong ya ka ba kin jaman sim lakalong ki na metro ba hin light ne ki jing or ki jing hap ki jing accident ki jing tung ho kali ki jing sha panyam bat kumta ter te ya tho hau jisu bat pila ba ya tho ru ki jing kli ha u jisu ne pet Matius kal nong ka ba arpu saw ka khat ka ba lai arpu saw do khat ba lai Matius ya tho ki jing kli ki jong pi hau jisu
haba ki dange shong halor ulum ki ulep ki sinran ki lewan ha u jar jar ki le ong to yet hu hangi lanu kini ki kin long bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jong me ka ba wai no kani ka perthai phila baniat ho jar jar ya u jisu ki jingkli ki jong pi nga ju yet ho jar jar ki jingkli ki jong nga ha u jisu kumto kumba haba pi po sniu ru teng teng ki don ki jingkli ki ba ki jing po sniu ki jong pi ki ba nga ngam pat yai lenti ngam pat experience ngam pat la ban aju ba pi kumto nga hap kali no jisu try kamut ayu kane kamut ayu kata teu try ru uji tho yang ya kita ki benta pi ru pila ban kali hakan no kadu ka jingkli te bat haba pi tho haba pi kali ru kali ha ka do no ka jong pi kali jar jar wan nam kali namara da pi kali usutan ru ula ban yo sngo bat haba yo sngo ula ban pen bakla ma uru ya kataka jubab te nga ju kali yo try ya ka badeka personal ka jong ngaru te ngaju ong hapo ka do no ka jong ala da kan long kumta ka mot kadai kata ka jubab la da kan long kumta kan dai kata ka jubab te ngaju kren jar jar hapo ka mensim ka jong te piru ngakwa bangan ong ye pi ya ka ba pi kwa ban keli hapo ka do non ngan ai pi ka ke example khnang bakan long ka jingkur khui pi te ka banga jule te ngas ngau tanat hi bangan ai ka jing kai ya ka banga jule te ngan ya tho pi te ha ka ba ye dei bat partner life jong pi bakan kan kham suk pi namar teng ki bri ki ong ni kumnu ken ngin ya kli no utrai kumnu ken utrai unjubab ingi te pi ken mau hi yo tu shakri jong Abraham kumnu ulai kut ong la da kata kasamla kan ai om nga kan pengi om ru iki ut ka mot kan de kata te mau ha ka por u ong ula klet te ban ong ban pengi om iki ut hanre ya kata ka ba ulai te kular bat ublai ya kata hi ka ai om yo u bat ka ai om ru ya gitu ki ut ki jong u te ka mot ngaru ngaju keli ka ka download nga la dangan i yo ta nunu brio wan ban mon nga te ka mot ngaju keli jar jar hapo ka men sim long ban pensawa la pensawa ka mo setan uni os ngo unshim ka bu te ngaju le no hapo ka men sim po ka download ka chonga ngaju keli jar jar yo trai ong la dangan yo i ba uni brio u balawan ban terwai nga ban internet nga te la dangan yo i ha ka jing po asnio ba ule yang ha ka ta ka rukam la ne upong da ka ta ka septi ka balong rong kumta te kamut uniu brio unde ujonga te la dangam yo i kata te kamut uniu brio unde ujonga te kumta uble uju pen pau yang ha ka jing po asnio te ngaru ngo ong ye pi sakli jar jar ya kata ka jing ya kata ka bentaru khnang ba pensuk ban jiet yo brio banwan ha ka jing em ka jong pi na mar teng teng gulmar teng teng ngimtep pat teng teng pat laya i tang sipor arpor la poino ka jing ya klat te kalong ka pen sngosi te hendra da pilak lino trai ba utrai ru la pen pau tek ya katu ka pi ya kren ha ka dono ka jong pi ka bomon kana ngara kan kata kajing pensngosi hadin hapot te kum tak keli jar jar ya kan no ka jing keli pila ban keli kino ge jing keli kiba pi kwa ban keli ka balong personal bat pi lane ka ba phimla ban sempang lane ka ba phimla ban sngo tho te le ya ka tanga ngaju le ngade ka pri ka practice ba hai ki ba ngalap ha bible kum to te ba ngaju le kum ta ya la de ngakwa ban hikai ya phiru ba phin le kum ta te kum to dang ade ban da ki bri ki khot ye ngaru bangan let duwai kum to lani bangan let ai ka ting ka jo upale bat kum ta ter te la da de ka ba chulet be kum do ha ki yeng ki sam to sha jingai ka pa ki bri ru ngampat i tho te kam da de ha po ka balang la da ka de betang shimet kum to bat ka yeng ka sam te ngam tep ki bri ki balong kum no ngaju kli jar jar hapo ka jing duai ka jonga bar ublei ru uju pen pawe nga te la da ong yang let tinga let ngalashu ya keren ba utrai ha kata ka rukom ba la da ka long kem ta ngan let ada kam long kem ta tinga nom let tinga jule kem ta ba ha ngale kem ta te ublei ru uju ju bab te ha ba uju bab tinga ju ko ngu e kata te piru kili jar jar ya kita ki jing kili ki jong pinga shu ati ki example ka to kan ne te hanre phila ban snow tho hi ha di ha ka no rukom phila ban kili kino ru tang ba wat nom pen sawa na bal bale ada pen sawa usetan uyo sngo hare pikiran ha kadono ka jong pi dan tang ble ha kadono ka jong pi to umtan ma menuru bala ba dio sngo ya ka ka ba pi akran ha po kadono ka jong pi man te pila ba ne thuru ya ki jing pang ha uji su ngene pe Marcos kal nong ka baningkong ka khat ka ba laipo Marcos ningkong laipo ko ong gumno kutien jong ble
Henry ka singkan kurim usiman ka thia ba ka khisho te kumta kila ya tho chapang jongka kila tho chapang ka jingpang ka singkan kurim jongno jong u siman ka ba mo jong u Petras te haba piyo ya ki brio ki badon haba deng ka jingpang bat ka jinghitam wat nom up hadu bakin da aya piya ka prayer request piyo ya tho sho ji su duwai na ka ta ka jongpi na ka banta ka jongki but haka joko poru nakabenta ka jingpang ka badon haka met ka jong piru yat ho hau jisu daga jing snor kumbangala ong ye pila da pilong kiti ki brio ki ba it hak ye u ki ba le ka ting ka jong le ka mat de ka jingpang ka balong kumno ru un pen kia ipi ngari ka brio ka ba kit chibun ba ka jingpang haka met ka jonga hanre na do bangala ye yo try na do bangaya le persya ka pop ngani tho ye pi nga tang shu ong yo try te try ru la pen kia inga haka met ka jonga u sis ru udon ngala yo kia umau hau sang rudon ngala yok kia klem le operation ngala shu yok kia kam to te la don chi snam ba habang syong ban yang ngam la shu kataru ble ula pen kia yanga nga shu thu chu tra jonga na man nga sno thu an pha khem shi pha khem ka met kam long te nga dak pha khem tang lai sin ngong ani tra ban pha khem kom ne te ngam sngo long shu te la da me man hi ma me pen kia yanga te tu pen kia la da me man te ka sa ha me hen re ka e ka pop ka bangat le tu ya thu inga bangan yo ban kelak mod pen kia no inga na ne ga jingpang bat nga shudwai be how try bat nga ola da men pen kia ru ngan chakri ya me la da men pen kia ru ngan chakri be ya me renga ai ngo yu try hisnem nga mat e ka ga jingpang banga sngo si ba ha banga mat e ka ga jingpang han re nga ya tho bat men ta bat nga la yo e ka jing kia te ya ro yu try te piru let's say pi don ga jingpang ka ba ha ba pi pet let's say pi I ka ba om idan la chu ban pen kia ya pi let's say ki doktor ki bapon kim la chu ban pen kia ya pi hanre ujisu ula ban pen kia ya pi namar kata ya tho chu u da ka man sim baro bat ya tho chu u da ka do no baro te un la kan ban pen kia ya pi te ine pet chu ya ki jing ki jong ngi ne tho ju su ki jing ki jong ngi ne pet Marcus kal no ban rio do kat balai pesan la pun rio Marcus rio lai pesan lai pun rio haba kala no yan kasngi te kisan ran jong u kilayawan ha u bat kile ong kene kalong ka jaga ganja bagasngi kala no yan ru hi hang ne kani ka babsai kini ki 100,000 ya kisan 1,000 ma benga kadi ka babsai kisan 1,000 pi tang kirang ba kila long lupa 1,000 saki kan thai saki khulong saki khna kamot ki pon ki briu bat ke jing bam ru kam don tang uni we khna ubodan khindiat kikpu santali kikpu bat artali kidok kha te ka bumon kala long shisha ke ke be palat hadu kata namar kata kiat ho jisu ya ka jing ka jongki te ngaru ngong happy ba let se don hapdeng jo pi don hapdeng ka jing dap ram ka jing dap sya let se pi don hapdeng ka jing ka jing kot lat ya tho chu jisu da ka dot not ka bas ngor uplay un le ka kamba ka jim ka jopi let se pi don hapdeng ka jing kot lat sya let se pi perkat ngan le kumno ting let se don hapdeng jo pi wat tang ba pin bu skoli gi khon ru phim la shu let se tang ba pin pen biang ka bam ka di ka kop ka sem ru kam biang chu ya tho au jisu let se pi don hapdeng ka jing kabakum kata let se tang ban si wai ru let se phim dan let se pi dan hapdeng ka kut la let se ka ram kala dap ha ka jim ka jong pi let se phim ngo don la chu ban light na kata ka ram re ke ka bang kwa bangan ong ya pi ya tho chu jisu ya tho da ka man sim baro ya tho da ka do no baro u blai u ban le ka kamba ko ba u la le ke ne ka kamba te piru ai ka do no ka jong pi chu utrai ba ya tho chu u da ka man sim baro ba da ka do no baro ma u la ban le ka kamba tang shi khilmat ha ka jim ka jong pi namar kata ya tho ha jisu ya ka jing ka jong pi ba ya tho ya ka jing don kam shimat ka jong pi ne pe Marcus shi po san puai Marcus shi po san puai u jisu le ya tho te ula ong me kwa bangan le ayu utau mat la ula ong te ha u ko hunong hi kai bangan yo iman ngai ngoi u play ba une u Bartimayos u le kumno u ya tho direct u ya tho ya ka ba dai ting ki briu
kim nang mania tho au jisu ki don kam ya ke ai ki ya tho i ke ai te han re la phi nang mania tho chau jisu ya ka jing don kam shi met ka chong phi u jisu un yo ban ai ka jing don kam ka chong phi u don wei brio u ba le se na pedeng jo phi phi te bhai ka to ka jing ya tho khana han re tang ban long ka example la ne ka nuksa haba u la wan u to brio u lo ong yo u ke ai ka ba me kwa ngan ai ka ta te u ong a kwa ka ksiar ukwa kaksiar shipon ha ka jim ka jonga bat ulo ong me kwa shi shai kaksiar ulo ong ho nya kwa kaksiar te ong ngakwa ba kan tap da kaksiar ka jing ka sim ka jonga ka shu tap be da kaksiar bor khoi te ke ai ka baja anda ba tau bri ula len ha ba usam di ula shim ya ka klat ru kalak laksiar ula ple ka kor ru ka ru kalak laksiar bat haba umut ban mam jaru kaja kalak siar da shimi ka jan da man kupru kalak siar bat ka jing im jung kala long ka bajin jar ma bele nang ba un pan namar kata ya ka jing don kam shimet ka jong phi ban nang ba ban pan nga ai ngu yu play nga de ka bri ko ba ai ngu ba yo play nga ju ai ngu man la ka sngi yo try bat kat bang ngam pat lap hi ka jing kordo khat ngam jupan nga shu ai ngu e ka jing kor khu ki ba ula ai nga shu duai ka jing pendap ka jing penbiang ka jo handai ka bang da pan be tek e ka jing dan kam ka jonga ta ka de tang ka por ka bang kot lat chisha bat nga ju ya tho shu try nga don kam ka ta namar ba nga don kam kerki kata bat ble ujule kam ba kum to no ble ngam jupan mata madai ngam jupan chong shit bang ada ke chakri ke jong try ngan chu demand me no ble ngan chu pan bet em nga shu ai ngo be try ba bang adang dap ru ngam ju ut ngam ju nga shu ai ngo nga shu duai ke jing kur khu ke jong ble nga shu sneng persya yo no bam do te han rai ye ke jing don kam ka bang ada pan be fix si ke jing don kam ka bang ada don kam tikna hi nga ya thu bet tang ha ka por ka bang don kam hi bat ha bang ya thu ru ujisu ujubab yenga bat uniru u ya thu bet tek ba u kwa ban yo imat namar ba khmat ka jong u yo i namar kata piru phi ban ai ngo ban la ka sngi yo try be ke jing don gam ke jong phi sung tho phi don pring ka kot lat ka ba phi don kam bet ban yo e ka ta ka jing don kam ke jong phi ya tho shu ujisu unda sngo ba e ban ai harel dang ilan nang pala ban pan em ban ai try pat ngim nang ilong kum gitu ki ba shu pendan kam yo ble ni pen long kum dong inong kamot bangi shu ni control mangi yo ble ten re ble ken ude ban control yangi amen namar kata phi ban nang ba ban pa ni jing don kam ka jo phi lada phim nang ong try ai ke jing don kam ka jonga te nai ai ke jing kwa ka don ka jonga namar teng ka jing kwa ka jonga kala ban pen bakla han rai me te man bakla te lada phi nang pat ban pan tek ke jing don kam ka jo phi te kum tau ble run yo ban sngo ken ya ka ei ka ba phi pan nau ble amen ya tho hau jisu ya ka jing bom la ka jong phi marcos kal nong ka ba khandai ka khot ka ba arpupra khandai arpupra marcos khandai arpupra haba ulalet di hapo yeng kisran jong u kilai kali yu u jar balai haba ngimla ban be no yu u kilai kali ya ka jing bom la ka jong ki namar ba uni u bapang uni badon u mensim bom nang kran mensim kulot yu i ba kisran ki jong u jisu kilalet te handra kimla handra ba u jisu pat ulet ka ba mon tang shulet u jisu ka ba mon uni umensim bom nangkran uni umensim bakulot ule kumno ule mi no pat kiru kila kali jar ya ujisu kiru kila kali ujisu ya kane ba ulo angkumno haba ula let no hapo kayen ki senran u kila kali jar kila kali kane kumno ba maki kimla an re ujisu pat ula ba ujisu ru ula ya tho ang tang da ka ba duwai ba da ka ba sha jingen kabamot ba ujisu jongi u ya tho bet uji sujuni umde ba puri namar kata ngarung am jupuri na phi ke ek badon hanga te ngaju ya tho lot ik ek parok khot ka
badan hanga haba pikeli light stang ka bangangam tip na mga tanga ritang kabriyo labu po dia nga kidon ki bentai ki bangatip kidon ru ki bangam tip ten riu jisu jong itu de batip lot ten amar kata ya ka eka jingbom la ka jong pi la ban ya tho hau jisu on ya tho be ye pi thang ba pi ha ban don ka jing ya dai ka bajan kuma ki senran ka jong jisu ki don hasenda jong u ka mo haba ki keli na u jisu ru ulong lak loi ban juba te piru ngakwa ban ong ye pi let's say pi don ka no ka jingbom la let's say pimla ban pen kre ka khubor ban ai ka message la ne pimla ka no ka nuru ka benta pinya tho ho ji su balai try ngam la balai ki we ki la balai try ka long kum ne balai ka long kum ta pila ban kali ho ji su da ka to no ka bas ngor un se ye tho e pi ngan nat tu banga sedang ban chakri utrai nga kali no try ngong balai try ka long kum ta balai ka long kum ta pitu uji su ya tho inga open i nga hajing pos niu bat habang kali pat e ka jingmo jong jing pos niu ru u ya tho inga te nga ong e pi ru kali jar jar e ka jing bam la ka jong pi kan no ka bentaru nganom ong e nganom bo pot e let's ngam tip ka e ka jing don kam ka jong pi henre pi hi shimet pi sngo tho ka e ka ba pi shem jing e palat ha ka jing em ka jong pi ya tho shu ji su ya ka jing e ka jong pi ya kata ka problem ma u ken ko pa ma u ken uban le kom no uban pen bet uban pen bet pen biang uban pen la ya pi ba pen la ban job ya kata ka jing e amen te pila ban ya tho ru ya ka jing jin jar ka jong pi how ji su ngi pe Lucas kal no ka ba khandai do khat ba lai pu pra Lucas khandai ka do khat ka ba lai pu pra ko ong kum no Henry uta ubrio Lucas khandai lai pu pra Ora baklam khandai lai pu pra ni pe hakmi ru uta ubrio ubana upat ba ula perta udo ong anong hikai nga kerpat ya metu khmi yo khon jonga naba ulong ukhon marwe jonga pi uni ukhon jong udon hapdeng kejing pang bhor kamot udon kejing habat don manu kiba pangjur hayeng hasem kat no kalong kaba shisha ba uniru yathu sakawiru udi khon marwe usngau shamjing palat lese udon kaspa kapau yanu un ai ya kata kanong kenti kaba udai ban ai te hanrai uyat ho show jisu namar kata let's pi mat kanu ga jing ha yeng ka sam ka jong let's pi don ha pedeng ka jing khuslai namar ka jing pang ka jing shitam let's nak benta ka no ka benta pinya tho au jisu ta ka jing ka jong ka ba pi mat ha ka jing ai lanti ka jong but u jisu unlong lak loi ban ya rap ya pi la da pi nang ban ya tho ha kor kom ka pate let's pi mat jing na ka liang jung lok let's pi mat jing na ki liang ki khon let's ka jing pang ha ka man sim ne let's ka jing pang ha ka man ngakwa ban ong ya pi ya tho shu jisu ma u ken un yo ban ya rap ya pi but ya tho hau jisu ya ka jing job ka jongi ini tho hau jisu ka jing job ka jongi ne pe Lucas kal no ka ba kad no ka ba shipau ka khot ka ba khat nhiều shipau khat nhiều te kita ki nhiều phong ngon kila ya wan pai da ka ba kamen ki do ong ko try wat ye ki suoj a pendam hapo jongi ha ka kerten jomi ai ngo you try ka de ngi ba ngi tho ka jing job ka jongi let's say lada ka de ka jing job ka barit ne ka ba kraw ngi nom bo po dan ngi ne tho na martin tengi dan ki brio ki banang bani tho shu jisu tang ha ka por ba ki jinjar onda ki la yo ka jing koi ka jing khia ka jing sup ka jing kmen kim nang shu bani tho shu jisu han rai kan mau ki ka we ba pinya tho ha pi yo ka jing job let's say pila pass ke exam ka job pi let's say pi yo ka kam ka jam let's say ha ka no ka benda pi yo ka jing job kan mau barabor banang ban ai ngo shu try wa i jing job i baret pi de banang ban sngo ngo
yo try te kata kan ka ba uble un shems ngau pha hattu atta kata te barabor kan mau bani tho show jisu ye ki jing job ki jong phi ru no me tho tai ki jing e ki jong phi kam ba ba ni tho tai ki jing e ki jong ye tho e ki jing kemen ka jong ni ru uble jungi un dap da ki jing kemen ka ba krau te phi ni tho ru hau jisu ya ka jing diao ka jong phi ini pe lukas kal nong ba arpu sau ka khat ka ba khat pra arpu sau do khat ba khat pra Tewe naki uba kerteng uklepas ula yatho ula ong long tang mame unong we ha Jerusalem ba mentip ek ru kabala ja ha kini gisi kini gile tho ek jingdiao ka jong ki halo hau jisu kimshim lai itho baude utrai jongi kimshim lai itho baude jisu ki don ha pren ke jingdiao bat ki tho hau jisu ngakwa bat ong ye phi kum ki breu ngim la lai na ka jingdiao wat manga ka breu ka bashu duai bat me basngi bastap asnya Henry ting kawan ke jing diau ya kata ngamla ban len de Henry habangan nang ban ya thu shu jisu tang shi phang kam jun ne aslan tang shi phang shi teng kan taru kan nom de ba kan ne de Henry la da kata ka jing diau ka jong phi kala shu ne sa te kata kala ka babakla de Henry kum ki breu ngim la lat ne ki jing diau ai ngo yo try yo la se ki don ki breu ki ba tang shi khile mat ro kim diau o yo ro yo try la da kalong kam ta de Henry ngahi ala de tengani thu hok ipi ba shisha ngade ka breu ka ba ai ti lot de Henry ka don hi ka por ka ba ngas ngau diau Henry kata ka jing diau ka jonga kam jun ne islam kalong tang chi phang bat ka let no kum ba ka er lang thari kawan ba ka let no kum ba ka er yong ka er ngit kawan bat ka let no ba ngi yo ban pen bet pen biang pat haba kalarong kalara ek ngi la yo ban lum man lang pat kum tahi ngi yo ban pen bet pat ika man sim ka jongi ka badon ha ka jing ngau diau haba ngi nang ban yo tho show jisu tina mar kata la phi diau ngam pan ram me phi ngi dang dai teng ki breu ha tu ngi la mo khlem da diau ngi mla te Henry ai ba kata ka jing diau ka jongi kan dom shong ne ka nya ka do no ka jongi Henry haba ngi la ya tho show tra ai ba ngi long jai no pat ken kata ken ka ba kadon kam yang ngi kum Kristan te Henry lada ngi lapat bangi nom diau shu te angu utrai nga teng khat e ka judon kata ka jing diau kam jude bara por teng khat bat na do bangala IT bahale utrai te kam de ka ba bun sin ka bangan diau ka man sim re teng khat ka don hi ka jing diau te Henry kata ka jing diau ru kam da de e pat ka ba shong ne ha po jonga Henry ka let no hi ha bangan nang ban ya tho show jisu te phiru ye ki jing diau ki jong phi ya tho show trai nge bon na preng jo phi ma phi don na preng ka jing diau ya ka tam la lat la sit don na preng jo phi ki ba phim pa tiau shu e kata ya ro itrai nge ki don ki ba kum gitaru kita jadi bala IT hispa na ka ba hispa ba ngaru ngakwa ba ngan long kum ta ba nge na du men ta ka sihi ngan long kata ka breu ka ba ngan nom sngo diau shu ki barok khoi la shisha ki la don ki por ki ba sngo diau shi klip mat ka wan hi ke jing diau Henry ba ngai tho shu tra ki ja no ki barok khoi Henry nga kut jing mon ba na du men ta ka sihi ki jing diau barok khoi nga prak nga po shi ba nga chu pen sngo ba bi yo play bat ya la de bat kata hi ke jing improstan ka jongi ka ba ni sngo tho ba ngi la job lot ki barok khoi te ni tho hau jisu ya ka jing do no ka jongi ye ki ba it ba thon ki jongi ni pe yo anes kala nong ka ba khat wei ka ba arpu wei yo anes kala nong ka ba khat wei ka ba arpu wei anda kumta ka Martha kala ong hau jisu ko trai la da medon hang ne upara jonga om dala yap ka Martha kala ya tho ba u Lazarus ula yap no kaya tho ya ka jing do no ka jong kai ki ba it ba thon ngi ro ha ba ngi do no ki ba it ki ba thon ki jong ngi dei ba dia tho hau jisu khna ba jisu un yo an pentingan ngi ngam da ong tang ki tu ki bala do no da ka ba ubli ula shim no ya ka ching em ka jong ki Henry don ting ki ba do no ha ka jing ya dei hi samla ha ka jing ya dei ha ka no ka rukom te ngo ong ye phi ye tho shu jisu namar kalong shisha ka bas ngau si ngalai I ki bon ba ki kan thai ki chin rang ha ba ki do no ki ba it ba thon ki jong ki da ka ba ki shet kala ki let chi wei ba ki chin rang ba chi wei ba ki kan thai ngai I ki la be wah ba ki la pendap lot ki jing puli par khoi ki la pas ki jing puli bar khoi ki dei ki ba nang ki ba start Henry menta ki sa ha ka lengo bat kim tip shu namar ba ka jing bet kala tap no ki na ba kim nang ba ni tho shu jisu kim don ka jing ya dei ka ba chan ba u jisu namar kata la dangi la nang bagin bu yu jisu hashu wa jungi ngi nang banya tho ek parok kho u khamot ngi sok phi ki ni bre ki bom dan parlong
kilong ijenjar ba ki shong marway kumto ten re kini bat ki brio ki ba kim dan parlok makana ki di ba i utura ki tho pe hu jisu ki tengan namar kata juong bawat juyat marway namar ban yat marway teng teng kapen perkat pala di ki brio bat kapen be ki brio namar kata lada phim kwa ki parlok chong kani ka parthai yalang parlok bat u jisu ya tho ya ka jing syam ka jong pi phin yo ka jing tengan phin nam be le le ru em ngalai ipon ki kan thai ki chendang ki be no haba ki do ki ba it pathan namar kim yo ban ya tho ik ta jing syam ka jong ki bat don ki ba pin yap no ya la deru tang na ka da ba kim la ban ya tho ya ka e ka ba ki mat bat ki ngau si pala ha ka do no ka jong ki namar ka tang ong ya pi to don ka jing ate ka ba jan ba u jisu ya tho ha u jisu ya ka jing do no ka jong pi la ka dei ya kita ki ba utrai ula shim no la ne kita ki ba shet ka la ya pi tang hi teng por la se ha ka no ka banta ki breu ki shet ka la ya pi la se ka no ka rupam ki le ya pi ha ka no ka banta ki e no ya pi ha ka no ka banta ngakwa ban ong ya pi ya tho ha u jisu pinom be da le ru em but ini tho pat how jisu ya ka business ka jongi let's sit down up den jong pi la let ka business te henry let's sit hadu menta ka business jong pi kam yat bet ni pe ayu ka bible ka ong san Lukas kal nong ka basan ka rekhot ka basan hadu ka banyo usimon ulay tho bat ulo ong ko kan rat ni le shitom baro shimeti ai ru ngem shem langat henry namar ka tin jong me ngan pen hiar ye ki jar kumta onda kilala le ya kane kilangat bon ki dok kha ki jar te kilas dang ban kan kilaya khawaj te ya kilok kiba ha kata ka wei pat kaleng banwan ya rap iki pi ha ba kilaya tong dok kha baro shimet kim sham ngat la ong kumno la ong ai ru em ngim sham langat kilaya le shitom baro shimet ka kam ka jongki ka business ka jongki ka baki ki juya mlen man tong dok kha han re ka don kan ni kum kan ni ka por ka ba kim shem langat ai ru em la se don na pdeng jo pi la le ya no ka business but haduk man ta pi yo i ba kam don ka jing sei so ha ka business ka ba pi la le nga kwa ban ong ya pi ya tho show jisu but kum ba ki ong kini ki ong kum no han rei na mar ka tin ka jong me ngan pan hiari ka jar na mar ka ta nga ong ya pi le ka tin ka jong ublai but ka business ka ba pi mot ban sedang pat nga ong ya pi ya tho how jisu shu a pin sedang ya ta business pi rung ha dukan jong pi duai pi rung ha office jong pi duai shu a pin le ka no ka kam kan mau ba ya tho show trai la se ka de kam sarkar ka ba pi yo pe hi ka tulop man lau bana henry la phim nang ba ya tho show jisu ki jing pang ki jing hitam ki la ban lu te na ka ta la se ka de business ka jong pi kanam long ka business jong pi bat ting la ka long maknaru ting kam don ka jing sei so ha ka ta ka kam ka ba pi tre ha ka no ha ka wei pat ka benta la da kam dei ha ka pisaru la se pi biang ka tu ka kam ka ba pi tre henry ka pisa pat kam roi kawan pat da ka wei pat ka jing la ni kawan da ka wei pat ka jing le ti ya tho hau jisu khnang ba ka tu ka kam ka ba pi tre kanwan ra ka jing ku ha ka jing em ka jo pi pat ngi yo i hang ne ha ba kila ko ngo kila yo palat bat kila khot ru i ka ti wei pat la da pi la nang ba ni tho ka business ka jong pi ka bom shamlong ha ba pi la le ka no ka business nga kwa bangan ong ye pi ba kan so poi ka por ba pin sa yo palat hadu ba pin ai lem ki wei ko ba kini ki lai khat lang ki ta ki wei pat tinga kwa bangan ong ye pi lang baro ya tho au jisu let's say hadu man ta business ka jong pi kam bia ya tho au tra bat ha ba pin nang man ya tho ko ngo ka e ka bu ong ye pi kat ka ba u ong ko ngo e ka ta ba la ra pi kloi bat ko ngo ka e ka ba pin yo ka bai nong ba pin la ban ai lem chi ki wei ru namar kata kan mau ban ya tho au jisu ngala ai ka tu ka ni ki benta te han ra kin dang don ru ki benta ki bang hamla ban kran ha ba pi sngo tho e kata ya tho au try jungi te ma u ken un pen la ya pi un pen yo ya pi try jungi ju kwa e ni bangin im klem kap klem jam bat kwa ru ba kata ka kam ka bangi tre ba kan nom roi han ra kwa bangin roi namar kata ai ba pin ya tho au try ba pin yo da ka kam ka ba dei pia kat
bakumba ublehi ula thumui phi phin trei ka ta kam te tung ini le lang ha jing duai ini ai go ek tin ka jong ble try ji su ba e chunga ai go eme na ma mela kor khui ngi ken ko pa be ha ka ni ka sngi ni le yo ek tin ka ba khoi ka jong me hi kai ngi na ka tin ka ba khoi ka jong me ba kum dong ini thuk shme ken ko pa be ki e parro ken ko pa be klem da bo pot no ken ko pa be ban thria tho be simple ha me ken ko pa be ba da shisha ni ma ek jing kor khu ka jong me ken ko pa be kum ta ra kor khu no gi ki khon ka jong me ai ken ko pa be kin long ki khon atrai ki ba kloi ban ko ngu ken ko pa be ka tin ka ba khoi ka jong me namar tang la ki ko ngu atrai kana ha ba kin yet tho shme ken ko pa be ka jing dan kam ka jong ki ken ko pa be meru men long la kloi ban snap ban sha skore ki ken ko pa be wat ai be kin long tang ki nok pan snap ye me re ai be kin snap ru ye me ken ko pa be ba da shisha ken ko pa be ha ba kin long la kloi ban snap atrai ka sur ka jong me ka hukum ka jong me da shisha ken ko pa be meru man snap ye ki ken ko pa be ka e ka ba ki kwa ha ka jim ka jong ki try be e junga ra kur khu e ki ka jing kur blai ka jong me da ker su mari ki ken ko pa be ka jing ya lam ti ka jong ki ba man ka sngi atrai ka ha du ka jing wan har sin ka jong me ken ko pa be nang te song ngi ka jing e ka jong me ken ko pa be kur khu ye ngi ken ko pa be ma ki la ka jong ni paro ken ko pa be yo kum no ngi pen ngau si ye me ken ko pa be wa thau ki jing na ka jing palat ka jong ni ken ko pa be ai ti nga bu dik san ti ba khoi ka jong me yo lo me ka bu rom pan ta ba khoi tam ka jong me jisu ba na nazareth hallelujah amen but amen tu beliau yo ban kur khui pilang baro ya ro itra